ngap yang sebahaya pi baro kiba syak skor bat kiba sngap ya kane ka channel program ai jing hikai kaba sisin chitayo bat kaphang kaba manga ngan ye phliu jingmut lang bat pi mta kadai balai kichipeu hukum to mta ni sedang dah kacimbuai ha garteng pa berkhun bat sim bakhoi amen ko blai ko pa dan bor baro ha kane khlimat ha kane kapor to pha yumun sim bakhoi umun sim blai umun sim gajing sham phang umun sim gajing stat bandon bat ni kiba syak skor bat kiba ngap ya kane gajing hikai ba mengingin pei phang bat bangin seng thu bhaya ka kat kum gajing kwa jonge ni pan ni kane daw kris utrai jongi amen man la kishnong kithau kisen bat kikan hunyam bapher ki institutions ki NGOs ka sarkar hajilla bat ka sarkar hasentar kumju ki hima sima ki don la ki jong ki an ki kanun ka baki khot rules and regulations nakabenta ka jingba ban yada ban kiu artat cha kathong kibadon kajinglong babha kisneu shingan ban but bat bandon hapo kineki an hakana ka porru ngakwa ban yephliu jingmut lang bat phi shapang kishpheu hukum kiba ublei ulai yangi ha Moses ya kane ngin lap na kajingtho bakhoi ha kitab Exodus lenong arpeu dekat ar haduk khatnyau batna Deuteronomy kelenong kebasan kadekot nriu haduk khatwei kaba ong kumne benengkong pin nam yo yaki wei pat ki belai lait nanga kaba ar pin om kren thala ya kerteng utrai ublei jongpi kabalai kan mau ba pin sumar khut ya kasmi utrai kabasau pin burom milau kupa yala kakmi pin om penyap pin om klim pin nam tu pin om yang sakhi lamner yala upara marjan jongpi pin om ikwa ya ketengah upara marjan jongpi bat kabak hadu bat kabak shipeu pin om ikwa ya ki ki jong upara marjan balai kine ki shipeu hukum bat nakabenta jungno katto kanengut kidon baperkhat bakine kidei tang jong kajutang barim nakata kadau ngimdei than ban perkhat palat yaki katto katne patde don kiba perkhat bagine kidei tang kijing mana lene tang kum kijing maham Henry kajing si syapat bau bleu ai hangi yakine ki hukum jong u kam dei ba ukwa ban penduna lane khanglat ya kajing lait du jongi kadau kadei namar ba ukwa ban penlait lut ini khantam kajing lait lut na kapok kadeiru namar ba ngidei ki jong blei uba ij yangi hadu kata-kata bat kelenti ki bahadu bangin lait lut shisha bat banlong ki bakmen kadei haba mangingi im katkum kalenti jong u hatan raidu kamen sim jong upriu ublei ulap siap ya ka ka bangitip kum ka an mariang lane ka baki khot ta kintin nang wei na shwallo ha ka baka bor perkhat jongi kaya thu yangi ka ka babha bangi dei banbut na ka shithi
Sya ki Kristan harum lenong ke baad kot ke bakatsan kong ki pen i baya ki hukum jong ka an latho ha ki donut jong ki kajing tip lem jong ki kan long sakhi bat ki jing perkhat jong ki kin penram ne perksan ki chipeu hukum na kata kadau kidai ka an tenrai an mariang lene natural lo ki bapan pau ya ki ki babaha na kabenta jong hi kajing sedang benang kongdu jong kine ki hukum kadai hadin baki pat Israel kibala im sakma harishiap kim kong mushu ya kine ki an tenrai lene ki an mariang lene ka baki khot ki natural law hadonut jongki kumta ublei u ayaki ka an ba pau shna ka bangi tiplut ki shipeu hukum menba ngidang pule ha kawai na ki seminary ngakan mausa ya kawai kalong kemi badon jing duna ha ka bor jing perkhat nreman ka por pat bakawan ni kerpat yai ban ruai ini long kemi harangkat ke action isat ruai kumne don artli kilenti hakajing im jong briu kalenti babej bat bakador hon hakajing tho ba khodru ngilap ba hakajing im jongi don artli kilenti kalenti sya kajing im bat kawai pade kalenti sya kajing yap da kane ngamut panong ba kadon kajing im bam jukut bat kajing yap bam jukut namar baro ngitip ba kajing im jongi ha kane kaprathei kadai tang sitang por kaba ngam artatin ngisat puson ba haba ngilej on tap drill bat lada pi perkhat sisha syapang kane kalenti kabayalam sya kajing im bam jukut kadon ka sanbut kabak kedeu bat peni bat lada pi kloi kane ka sanbut kadai kita ke chipeu hukum bat kane kajing solang jong kajing im bam jukut bat ki chipeu hukum kapau syai da kajing hikai jisu haka story jong usamla riuspa haka gospel Matius sabawong konong hikai ka ka kam babhangan le banyo ya kajing im bam jikut jisu ujubab yu lada pikwa banrung sya kajing im bam jikut sumar bha yaki hukum Matius khat khandai khat riu khat nyau naga benta ki kat to kat ne ki chipeu hukum ki long kajing wit bat kajing khanglat e kajing le mon snow bha kane kadai namar ngi im ha kane kaperthei ka badap da kijing pensoi bat rongphong ba bunjai bun rukom ki bayalam sya kapok Henry wat lakataru tongin phai show jisu ban job yakini kijing pensoi ki ba penthame yangi man kapok bat IT kajing im jongi hau ba un penyaj yaka kum kajing penkre artat ya kata kajing im lawe tenang takadaw nakantukan pham yapi kibak syashkor bat kibas ngap yakane tongin kan mau yakini kishpeu teliki hukum man kapor kajing im jongi bat ngin bu yaki ha kino kiba mangingile bat da kata ngan ong yapi nilong kiba pengkre ya kata kajing im lawe ngan yoro Yesus Kristus to bleb dan bor un krokurdo yapi barok khoj kiba sya skor ba kiba sngap yakane kajing hikai ba ublei un tha se kajing kurdo ki sem jong pe
bat ye phiru kunju ha krteng pa ukhun bat mun sem bakhoi. Amen.